Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Sandondoran tatyang ubadi kwartong juga HSPDP na soyong konstituensi, loong baka National People's Party ha soyong konstituensi, kadai kabampat da itu bahadi kipat ba ka konstituensi, barkibriyo ka soyong konstituensi, kimpat laban priang ya kaseng NPP hadu mentah. Uba Sandondor habakren bikilat patay kubor mentah kasingi ka arpasan tarik uyayong arajar arpulay, loong ba kumbala kular ha kamat juga HSPDP, banjeng na kabanta kipat ba, mauru unra banya keren halor ka reservation policy na marka day kamat ka bakta palat ya kajat ben rio shu lo ru baka rukom ya lab election ha soyong na kiwe ki kertong kalong ka ba ipo dor hadu kata ban sngam bat kam day shu ka jing ya lab election ban ai jing shakri yu pat ba handai kalalong kumban penksan ya nuri no lani ban penram ya nuri no uba sandondor lo ru baki pat ba ka soyong konstituensi kiri gi ba start badupan ka jing kershan naki bakin pet yu ugo munong mi khamat namaru un yalam yo ka constituency shaka san hima sima ka ba pher bat ka ba khuit Pi hang rio por bat klimat ka mamanta. Ngadi ukotong jong HSPDP nang teno po soyong. Barang ko por bat ka klimat ka mamanta. Ngadi jing kublay ki pai no susnong jong soyong constituency. Ki ban ya tabot ha ka spotrik jong bunai me 4000 apulai. Ki kumu kotong ku bangi layan ha ki singki por ki dep no. Ngilayo mensim sibon kamtam hakabede bat kajingya ka jongi hakabani kendo ikibriu bat ka basotan kalong baka response kalong very much positive ha tede nak daw bangliu mensim banyak syakmat hanrei ko bangi tiplun daga jing klat no jong ukotong jong ka UDP ha ko por ban si ban sagen no support ya ka election syaka ying dor ba thawan tikumta hagani ko por bat ka clip mat ko bamentaru jing kerpat baka jing kentu ko jonga ya ki nong song sinong kamtam ki nongkersian ki eat jonga kalong be ki long ki scam ki ban yaine ha ka nongrim bat ha ka jugo por ki ban tray na ko banta ka shipau trik bat ni community ye ke ege ko ba ha ka khala trik dan shibun ru ki kertong ki blayan ha ki sngi ki por ki bang ilim ba ki social media ki tien ki teli ki ba ki le ekran bat ni kumba kam ide shu ke election campaign kabakin ai ki jing syakri ya upat ba kinia ki jutang lai i podor hadu kata tawan sngowan sngap teng lai i kala dei kumba kata ka political appeasement yano reno da ka ba penksan yano reno bat penrem yano reno iru agni ki sngi ki por ka jing ben ki jing kho uwei ukurtong yo uwei pa nakalyang jonga ukurtong jong ka HSPDP nga kentu nga kenpam ya ki nok so yong ki ki jongi ba kin ngop ha kita kinia kiban penyedat kiban penyesrut bat kham kerpang kiban penyapat kiban penyapra yangi kinong soyong hani habajit yong nong mikmat uban long UMLA unong yasan hantai po Meghalaya Legislative Assembly nga da kerpat jur yapi banjit ikinong mikmat da kajing syampang da kajing sta bat don hagini kisigi por kimalai i ba kikwa banyo ya kiji kershan ya kita gibot sigi song gijongi dakaba ki ong kavot song sanai lengba ke emotion bagi kwa ban kringi ki nong song pitharai be kita kavot song sanai kanla ban penjop ya ukertong lene ka kertong haki election dakaba ngi jit ikinong mi khamat dakajing snow dak emotion pikwa bagi nong soyon gijongi pin penyam bat bakin tap ya pikavot borok sansnem tingkah tingin ong hanu menta katrikam tabakaba menta pada kalongba kapisa tikaya pet kiwi constituencies petum kamolai kapisa kajingya jo kapisa ka serkai ba tangba hakas ngi nyau jo ki vote pada kipat ba ki ai dau so ubakum do nitip do kiwi constituencies su kiwas dang ban sngop thu ya kadika money power bakalong ka ege ka basniu ba namar ba sisin bagi na tare ya kapisa kabangi klam train iklam kata kapisa klam saep pitharai pi kali ko bahas kata tikinok so yong jongi lata ka trikam kata ka jing ai jong ubriu tambang atrai ka vote berate kinamai dan ka jing kren mo yong ya kapisa te ya peding ya ka vote housing kata ka jing shisha baka voice of the people party dang tay na po so yong kamdon candidate handai ya kata kajing kersyan da kajing bom kersyan ya kata ngam don hak authority ka power pengkren ya kata
Nata te ka bahaba pinkali na ki nongelam ki jongka di kumbolong mentahi ka Voice of the People Party kamdan kertong bad kumba nilayan kumtu paro nriutli ki parti nriumut ki kertong kitu hiki ya Kaadi kesan MU people. Nomor Ha? kumpulan kertong. Kaadi blessing sama MU people. em ya kata ngam laban ong nomor ba halal lawan ko parti ti ya kata ka jing tab ka jong ki brio pada te ka si potrik hapar kondong pramarwai te mudah bentip ya kata Terai ngamdan ka jing kun manga ka jing ile election ka jong ni hangtai kalong ba ngi kun bi ban job election ki pat ba ki canvas hi ki kren ki kana kia hikai ki brio baka election kalau budget ikinong alam kasensyar ka kada ka bakut ka suba gidon kami ki school ki babha gidon kami ki surok ki babha gidon kam ban kan tiwi ka yok ka kot gidon kam ya ki nongrep ki jongi bakin sya khnyot than kador dapoy ha yudu kita ki dikimat ki bangi kren bat ngi ngim don nong shoot ya no rei no nyat ba ya ka lenti ki jongi bat habang nyat ka lenti ngi kermen bet bangin poi sya ka thong Pi ngam ju hikai ki brio bakin ya kinya songshit ngam ju hikai ki brio bakin long kita ki brio bahakapor election ngen ya songshit ngen ya pelong kata ka tamasa ka bahang tu download kakiat ka download ka jing pen songshit iki kun sam lagi jongi namar balai bakadei ka tamasa bat ki brio ru ko balong menta ngasosi ba ki kam sngotenat ya kata bat kim kam sngotenat pada ban yok sngawi ki kentien ban kren ya kalawe jonga ka jongpi dei nak kata kada kum ke parti bat ha ju ko por kum kertong ngaju kren bet chapang ki isu bat chapang ka nongrim ngam don por ban ben ban kho ya no ngam don por da ka bangan kular ka i ka bangang ngam la ban kular ngale ya ka ei ka bangang don ya kata ka jing temu ban ngatip da ka jing kersan ki jongki nginya da kata ka lenti ban pen urlong ki ki baro nomor pi pi ong kata kajing pensiong shit kata kajing ya hu hau hak bakado kata ngim poi sino sino i ngiri ban hikai ki brio ki jongi ladang idang song shit ladang idang penon kam ki kentin ki banya pen paria uwei ya uwei lang idang bun kam hak banya ben ka banya kho uwei candidate uwei pan ani ileran palat ki wei ki jat brio ki ladang kiu kam palat baningi ni ngidang ya bun kam da ka banya le ikini ki jat po jat po rati hari ha kajing sisa ngila dei ban hikai ki brio ki jongi ban yala makalenti ko bathomai khanang bakal long din ka mandin ka jongi kan long scam dei na kata kata kiwi ki kotong ki ya chakamat ki pension shit kim jukren issue pai kajing ki phalo khat ne jong ka di ka roster system pai manta kani ka thamator leng ba ka harjan panchayat committee kinang le bahe kinang kren ki kentin ki bangim la ban pediang kita kinang tawai ke ki bangi ngim la ban mudul hari bangi pada ngire kampin de kinia ki jutang ki balong chip adu kata-kata dei na kata-kata kinong soyong ya katu kila kentat mardor bat menta ki pai sing samla uban long uta unong ya sa unong ya kren ki mat ki jura hang tei po yeng dor bar assembly kum ukertong kum kinong song sinong jong soyong constituency ki barokwe jit yo nong mi khmat bestad be syam hang bla ban kren iki mat ki jura ki jongpi bat uban penpat uban penpra ya ka jingalong kawe ha ka constituency bat ka jalban riu ki jongi bat ha ka ju por klem da penmong klem da kan tho yan no ngiri ban long kum kita ki brio ki basai bat hikai ki brio sapang ka sensyar ka khadar ka khot ka suba klem da kan tho klem da tho bria yan no khandang ba kan long ru ka jing hikai nang ni syakmat ba ka sensyar ka khadar ha ka jella ka jongi bakala sedang daka clean politics hang te po soyo ti kum tang akar pat ikinong song gi ki jongi long gi bas scam wat nam ngop ikini ki jing pen thame daka bay comment ga bay ngotana ha ka bakhat do kata ga jing comment ga jing ngotana kan penjau umat ya phi hari jit ki brio ki bala ban syania jit ki brio ki bas scam ha nongrem bat ki bombi ki sebaik siar sebaik rupa kani kalong ga jing pat ba jing tu ga jonga ikinong song bakin long ki brio ki banjit da ka jing start ka jing sampang da ka jing perkhat da ka jing keladia keladam ya ka pateng ka banwan bat da ka basyujit da ka taki emotion dan di basngau sen bat da ka banya pat banya paria ya ki nong song ki jongi hande nging ya da ka movement gidon da ka movement kadon ka jing ki phalo jong ki khon samla ki jongi
kiba dom kiba bitar ya kan ka political system ko bala nek mantari ki propose dem ki kwa ban pen kala ya kata bat ki I ba kani kan long ka ka bor ka ba kraw hadin habur bangin yo e sensyar ka khadar ka ba khlem bam sap ka sensyar ka khadar ka bangila ban shania bat ka ban ai ki jing shakri ko ba hane ko batam ya ka soyong constituency badi ka state hi bar koi ka reservation policy Nomor bahag reservation policy 100% deyu ukasi jongi khasi jantia but 100% kidi ki parlo garu ki jongi ka HSPDP ka kren ngim kwa ya ka 100% ngingi kwa sene ka 100% but kata kon ulong ladang iyo ka khasi jan state but dei na lor kata kon ongrim baki pai ba menta anda ki kle kren chapang kata ka roster system but ka reservation policy ka than ki sedang banyak kren ya ka khasi jan state Hamdai bangi isyun bat kita ki para garu ki jongi bangi dawai kata hanai nak benta ka biang kabit nak benta ki longdien ki mandien ki jongi bangi sadon kam ya kanika khasi jan state bat ka bas ngoten nak kalong baki samla kani ka pateng ka pamanda kalai shim ya kata ka jingi kren ka jingi khana para samla kum kinong ya kuliah ki college ki universities ki professors kelas dang banyak kren baka option ka di saktang ka khasi jan state bat kadai sisa kajing I janga ki jong ulit mai hoping stone lengdo rengkat bat ki nongelam ha ki por ba kajing dawa ka jong ki kalas dang ban dawa ban ki phalo ha ki por ba khlimat to mananta ban tip ko we ka National People's Party apo soyong constituency kadang very much new ba kadang thamai ba ban uni UNPP ru unam yo breu uyo betang na HSPDP te ka HSPDP ru kapan yang yo kerto te kum bakalong hadu manta hapo soyong constituency ya ka NPP kim pat priang manong besa chisin ka anti NPP wave hangte kalong ka baklan hadu kata-kata ban kinong soyong hi ka NPP hangte kinong priang kuma pilai I hakni ka election plada na ka khasi hills mo ka NPP kayo kanusi nilai I bat kum kajat benreu hi ya kan ka parti kum bangang manta nyimpat priang Cái daw sa bigi pajba kin pediang NPP ka kung bijing sel tu jong pi. hi ya kata kajing pediang na kajing bom pediang ngamar we lte ngam pediang bat kum bakilong ru ki pajba kim pediang dia kata ka daw ko baki kim pediang dengan tip shadow tambah kajing bom pediang ka jong ki ka pau sai kum ke ski menta Kalau lipat dah kira gitu seperti Pi ahoy kadai kata ka jing sisa ngalai dan bentalang bat kata ka ba PP court bala pelong ka we ko political party ha ka be dei bat ka roster system alek tu muri usimet ang to bat sa kawai ru kalong ba kani kadai ka ba kata be ya kani ka kepo ka jongi namar ba kay dei bat kikam ki jam de manta kani ka issue kalong sensitive hadu kata-kata ban kabas ngosi kalong ba omdon ba kren ya kani ka roster system ban pen singo thu si ki pat ba kani ka roster system la daka kan trekam ngai I ba kalawai jong ki khon samla ki ban yo kam yo jam kala tan hadu kata-kata namar ba ngi I haki advertisement ki vacancies ki bangi ngi I katno ukasi jong I unyo dia kata nginem ya kren ya kata nginem ya ai ka jing pensyasi pat ba de halor kata kanong rin along very much concerned bahaya kanika roster system nomor ba ha ka manifesto ka jong iru ngila kula paka job reservation policy kadika priority ka jong I ba ladangi job kat tu kat ni ngut ki MLAs ngindon nya ka sur ka baklan nya po ying dorbar thawan ngina kren nya kani ngiling isim hadu uput ba ladangi pat yo ya kata ka khasi joint state lada kadang jengai than kata ngin review ya kanika reservation policy nomor bahag reservation policy 100% deyu ukasi jongi khasi janti phi ngi em haka era jonga coalition government nyimla ban ong bangin sensyad dalade jalade tang takawai ka political party la phi pai hakiwi ki jalaru ngidon ya ka coalition government bat haka jalla ka jongi ru haki snam ki badep bat hadu kanika por bat ka klimat ka bamata kaya baik ka coalition government tingim na alhat tin nakata na sa pensong terumbos lah belum. MP mamna ban priang nya kata
kata di kentin cheap political statement ki bakren man pen herdor ban kren kum kita kentin bat ka bas ngosi kalong batum kini kijat kentin ba kiwi pat kijat kentin ki bakren na kinong yalam ki jongi ki bakide ki ilong ki nong yalam kum ki deputy chief minister ki minister ngai I bakum kini kijat kentin kam itnat bat ka pen herdor ya ka jela ka jongi bat ya ka kerdan ka ba ki bat kum kinong yalam kinong so yong ki ba start ki jongi ki briu ki ba pet ya ukertong uba kumu ki ba ki kilak bat syanya kinam jit lemuk lemai kilai I hagini ki snam ki bladep mila island ya kinong yalam ban job ya election shitam bat kilai I hato uta ulong bas kem ka nong rib ne hato ka jumut ka jing perkhat ka jungu bat ka jing tre ka jungu lala se ban tre na ka batagi pan so yong ki jong ya ban ngili iru shua ya kata kini ki postam ki bladep baka jing sadin jong ka dong ka than ki jong in they compare bat ki marjan ki marpa ki constituencies kila kiu kham shakmat bat de nak ta ka daw ba kumu samla ka don jing ka jing thmu ban ya shakmat bat kham kar pangapan ke jikersyan lagi kun samla kiba bon ngatep kila kwa bat da kawai kalenti kila kwa bat da kawai kata ka politics ka ba compare bat ka ba khut ka ba kiki kwa banya bat kum ba kilong menta ki pet syakadiang bat syakamon idon jikermen kisem batang mga ukertong uban yalam ya kata bat ngatip skam bakani kadang dita ka movement ka jongi ka movement ka ban penki ka ban penksar ya ki kon samla bat ka ni kala ya chat menta ki banai bat ngangat skam kajing ya kren kajing ya khana jogi ni ki kon samla ki jongi ki longkmi ki longpa ki ba ki jenjar ki selong ki sertak tang namar ba ki kon ki jongi kim dan kam dan jam hi kadang kata ka ba ki padba menta ki kwa ba kum unu ngalam na so yong unmi khamat bat un kren ru ki jong ki hang tai po assembly